Ukertong MP, Jonggaseng Voice of the People Party, o Dr. Ricky Sinkon. Henegas ngi habakren bat kinong thok khubor, hadien baladep ban thok kerteng, habakali halor ka jingkan thok jong u kertong MP, baga jingile menta, kadai halor u kertong ai jaj kami, bat u kertong ai jaj kapa. Ula kentaj ban kran halor kani. Ha kabaw loong, ba dan ban kran halor kani. Hamdan ban omlo tu sta kiji. Hamdan ban omlo tu sta kiji. Ha ba yadai bat kaktien hindi, uni ukartong ulaong bakim shim la persya ya kaktien hindi. Ulaong baladan ki bakum kita, pila ban leit keli na kita. Manu ong bagi persa kiti hindi. Oh, kita harus kiba ong atrai kabha bagi snap ha bagi pet ha ya kijing kren kijongi alor kata kijing kuno kijing ban shu lam bakla ya kijing tu hat jong pai ba bu ai kali kijing sanya ini kanong ke ke bar susi aka long kum kinong yalam ken ibang tweet nanti iban yalam iban kansai iban kren ya kinong rim ban long kijing ku yu pai ba ban lam yu pai ba iban shu kuno ni kom tai long khundong palapi